Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ha kawai ni ki jingjia ploding kabala jia ha kawai ni ki yo ka hetam hapo ka than Wahïajer West Gentia Hills District ya kabala tip kum ka yaw Pynsiñ kala Shah bamdo ha ki Thylliej ding menta ka sngi ka shitarik unai leber arajar arpulai ha kabala sakhi ba katto ka ni Thylliej ki Dukan ki badan hapo ka ni ka yo kila ing khong khan bat ka ni kala jia ha ka por lai baje no phai sngi kat kum ka khubor bala yo lum la ong ba ka ni ka jingjia kala jia dai na ka daw ka jing thang nyut bat ka ding kala Porsche ki Dukan jong ki breu ki ba shong de hapo kani ka yo shushu ha kani ka jingjia plo ding amdon ka no ka jingjia ka bas ngosi ha ka ba ya de bat ka jingdo ye ki min sem breu Wahïajer, Hapoh này sai này. Nó cho cái bánh như không cầm được cái bánh. Trong rắn phải chơi nông thế buôn phải con Rồi.